Play PWPW, Pidang Subhai P, second Amen Faithful and True Channel. But Sashisin, Pidang Subhai P, second Bible Study Series. Mata kasingi kadika number sapulai. But hakan kasingi ngipenkut ya kalau nong kepesan kitab Genesis ngin sasdang ya kalau nong kebandriu. Ngin sasdang ya kalau nong bandriu, mata kasingi kot iwe hadu pra. Itu ngin penkut shwa ya kene keba dejong kalau nong kepesan. But kajik penkut ya kene kalau nong pesan kede kay jing yanu jor. Ya ki kerteng. Badon hakapateng jong kain. But ia ki pateng kibadai na uset. Di ki ki kerteng kiba ia serim kini ki ar pateng jong kain buat jong uset. But ke kiba ia long ia serim kiba long kaju ki kerteng kiba long kiju ki kerteng. But kiba ia serim ya hakajing jer kerteng ya ki khun. Umetu sela uba day naka kong jong u set hang tu kay srim ka kerteng latho hang tu metu shael ha kapade jong ukan kumut ki kun ku jong ukan don wei kun uba kerteng metu shael ha pedeng jong ki kun jong u set don metu sela de metu sela metu shael ki kerteng dan sabu pat ka kerteng u Enok bat ulamek Hashem yakini kerteng boro artili kilis u Enok bat ulamek te kidon katok ane ki kerteng ki balong ki pakampau aki ki pateng benriu per kene ka urkom long hakane ka urkom kalong kaba judon ha kipor mendai kumba don ru ha kipor kiba mentaru katok ane ki kerteng ki yaine banlong ki pakampau ki pateng benriu pat kata kajing don jungki kemut syuaba kin du no ya kata kajing don jong kane ka kerteng tiki kerteng ki badon ha ka Bible kilong kiba laju jer kerteng yaki hadin ka tmaba ka baar haki pateng benriu hadin jong ka tmaba baar tiki kerteng kiba ngi syem ha ka Bible ajer ya kitu ki kerteng adin kata maba baar tidak pangi pej ya ki kerteng jong katok ani ki briu ibadon ha ki jing tho mendai kedai ke wei na ki kita ki ksai na kapanta ki historian ki ban penon kami kenikum ke jing harap ban penya dei pat kitu ke jing tho pa ya dei pat katu ka por mendai. Nang tangi pej ya kane ka juk kepa krau kepa la don haswa jong kejing slei kepa dei jong kita ki kepa temen kepa haswa jong kejing slei keparu noa. Dia ke kepa ni yashim ha kejing pej ya kejing atu yakine ki kepa temen jong kejaj penriu badai haswa jong kene kejing slei Ti kepa ngila ban wanra ya kejing sutu lene kejing tip halor jongki ki wei pat ki kita aparang ki ongka civilization haki tan mi ingi kineru kidon kita ki riti ki dustur jongki patemen jongki kiba laim ha ki juk kiba ni ong ki juk kiba krau kiba don kiba im
Hashwa jong kata ka history ke bakrau ya ke barat ho ka bayadei shwa ya ka jing slei di pemerintahan ke jing tho jong ki pat Israel ki don ki wipat ki jaj benriuru ki pat tho ya kita ki pateng len di ki juk ki paladon hashwa jong ke jing slei tak apa pensionong rim kini kinong wat mo kini kinong wat ki geologist ki historian ki la lap yakum kini pat ngawan rai yakani api tak apa pensionong rim haki mauleng kiniap ki padon haki juk ki pa mandai kawai nakita kepadon hakat tempel jong umarduk di way historian jong ki nong Babylon bakerteng ube rosus ulah kopi ya kalis jong kisim mentai ya kiba la jer kerteng le lebu kerteng ya kita kisim sipaungot kiba la imslam kita kispungut kiri kisim kiba la imslam kiba la sensyar tua ya kajing slay rau kerkum kata kalis kepahandai kini kisim klasen syar haki daki sipau snem daka naduka snem keba sipau kahajar snem keba sipau haduka hajar snem keba handriu akan ni ka kopi keba labu da une uberosus lat hok kumni hakapor jong u si su tros kapor jong usim si sutros. The great deluge occurred. Kemudian kene kajing taplin deka kelajia. Uti uni uberosus ulah thok ya kata. Nang tadon sa wipat ka tubjing thok. Pekerteng the world prism. The world prism. Ya kene kepala Shem halarsa. Away naka nongba kapara rimtam. Kabadon syapang syatei jong ka kabadon ha Mesopotamia pat kani ka jingtho kalabu ya kalis jong kisim nadu kapasdang jong ka jingdon jong kibriu hadu kapateng jong wei unong tho upakerteng unur nin subur uba labu jingtho ken mau ya kata ka jingtip ini kata kalis. Kalis jong u lakentup angneru lakentup ya sipaungut kisim kipala imslam kipala im hashwa jong kajing sleum. Ini ki mau jentok ken mau. Ya hakine latok lakumno si spasnem shwai kajing ka jong Abraham. Si spasnem shwai jing ka jong Abraham. Wipat ki mau kenyap ki balabu jing tho ya ki balabu jing tho ya ki sim ki bala im slam ki bala sensyar slam ha ki juk ni ki por shwa ka ni ka jing slei la shem ya ki hapdeng jong ki sanpo hajar teli ki mau kenyap ya ki ba la lau hadin jong jing wat jing shem kini ki mau kenyap shem ba kini ki kedau ya ka hajar snem kepalai lai hajar snem mensyua syua ukris ya kepala shem ya kini aki bun teli ki jing bu jing thok ken mau jong kan nipur kepada ka wei naki nongba ki barimtam kebadon san pau mer na hasyapang syati lammi jong ke Babylon. Ki maul kenyap nipur kala jer kerteng ya kisim kiba hashwa jong ke jing slium kibala sensyar slam
nalor jong ki Sumeria bat ki Babylon ki nong Egypt ki nong Akkadian ki nong Assyria ki Persia ki Greek ki Hindu ki ni ki civilization Ibadan ha India, Hindu civilization ha India. But ki way pat ki culture. Ki ladon ya kata kajing ya tu kana pateng la pateng. Jong kajing im ki jong ki priu ki pala im slam. Ka pertai. Ya kini la ban syam ha kajing talk. History of the ancient Near East. Ki Islam, Sapuar, kata ars pasan pun riu. Jika tu ngila penkut ia kalau nong kepasan dengan kitab Genesis. Mentangin sedang ia kalau nong kepan riu ngin ia pule ngin ia kere ia kedekot iwe adu pra. Dingin pule syua ia kene kebentah. Kedekot iwe adu pra. Mentangin sai ia pia ia kedekot pan ia pule ban ia wanra ia ke kejing betai akan ni ke video. Di ni pule ia kini ki dekat iwe hadu pra. Apa ki beriu kila sedang bandroi halor ka kendau. Pat kila karu ki kun kentai. Ki kun ublei kila yoi. Ba kita ki kun kentai jong ki beriu. Kila long ki bahabriu. Kumta kila ya poi ka ya ki ba ki senguman. Ang tau try ula ong. Kami sim junga kan sakdu hau beriu. Naba ulong tang kadok sudah. Kumta ka jing im jungu kan salong tang si spa arpos nem. Lada ladon kine film ha kepertei kitu kisingi. Padhadien ha budru. Haba ki kun ublei. Kila yoklok ya ki kun kentei jong ki beriu. Bat kila penyok kun ya ki. Kita kila long kiriu radba. Kiba nadu hentai. Beriu kiba paunam. Try ula yoi baka jing pemanu beriu kala jelai ha kepertei. Pat ki jing mut jing perkat jong u baro. Kila nap tang ia ke jing peman sudah. Tiu try ula babe. Ba ula tau ya beriu ha kepertei. Bat ula diau ha kedonut. Kumta utrai ula ong ngan pendam no ya ubreu bangala tau nakaslak hendau. Nadu ubreu umrat ki kenjaba par bat kisim kasuny. Na bangala babe bangala tau ya ki. Tang ya unowa utrai ulas ngubha. Tang ya unowa utrai ulas ngubha. Padang ni kene kejing thok jadi ya kejing ya tu lupa ya kata keba kajing boman jung kipriu. Ya kaba ublei ula sim ya ka senjam. Sim ya ka senjam. Pada kini kadau jung kajing boman jung kipriu. Ba u priu ula le ya ka kam ke jung ki pan khalat ia ladi na ublei. Pada ina kane ba ublei usa sim ya ka senjam. Ya ka senjam jong kajing hadin ya pule yid khat khat terter ya ka sinjam jong kajing penslei but dekat iwe but ar ngin pule syua matai dekat iwe but ar sachisin haba ki brio kila sedang bandroi halor ka kendau but kila karu ki kun kentei ki kun ublei kila yo i ba kita ki kun kentei jong ki brio kila long ki pa habriu kumta le poi kha ya ki pas ngomon di akaparing la tho the sons of God looking at the women saw how beautiful they were and married as many of them as they chose kumta la ngi khasi la tho kum ne kil kumta kila poi kha ya ki pas ngomon ke pas ngomon they took as many as they chose. Le poi kha.
Di kini kede kijing penkela ya kaktian kumbala tho. Kumbala tho apa yang literal translation. Ti don lai teli kijing patai. Ya ka Genesis ndriu ar. Ya ke ba la benrabru. Ya ka ndriu dukot sao. Ya ke ba aka dukot ke pa sao la tho. La don kine film ha ka pertai. Akitu kisngi pat hadin habut ru. Apa ki kun ublei gilai ya yok lok ya ki kun kentai jung ki briu bat kila penyok kun ya ki. Ta. The Nephilim were on earth in those days and even afterwards when the sons of God resorted to the women and had children by them. These were the heroes of days gone by, men of renown, Ibriu ki papaunam. Dekini ki kun ki jung blay. Ini ki jing patai banikong. Ki kun ki jung blay. Ki long kita ki angel ki balahap no. Ki ba laya poi ka bat ki kentei. Bat by lakha ya kita ki briu, ki judge briu, ki baong ki Superman. A violent race of Superman. Lakha ya ki kumta. Taki kun ki jong blay pat, ki de ki briu, ki padai nau sumbai balakular. Sumbai balakular. Taki kun pateng, ki kun, ki bahir pateng na uset. Kini ki ba la syok jing iej. La syok jing iej yakine da ki sembai jong udok usui jong usain. The seed of the serpent. Yakini ki kun ki jong blay, the sons of God. Yakini ki kun jong set. But ya syongka but ki sembai jong suitan. But kene ke jing ya syongka kle. Apa deng ki kun jong ki breu but ki kun jong blay. Kene klapen mi ya ki breu. Ibala yang persyak ya kamon ke jong blay. Pat kila sensyar jubor ya ki breu. Kini ki kun ki jong blay. Ki kelalong. Ki sim ki pa sensyar jubor. Na kene kan nongba ki balawan hiar na ukang. Ya kiba kini ba day na ukang kila kelalong kiba kam donbor. Bat kiba sensyar donbor. Ya ki briu ki jong blay. Bat kila sim ya ki kun jong ki. Bat kila penbor ya ki ban syongka bat ki. Haka jing tok bakuit. Sons of God. Ki kun ki jong blay. Lapenon kam nakabanta ban kedau ya ki angel ki badon ket jong ka pening. Ki hang no ngisem ya kane. Nina page haka Bible. Hang no ngisem ya kine. Lari ngi page haka kitabu Job. Kalau nong ka bandriu, kalau nong ka banikong, ane kong banikong ngisem kine mana ba pule, semang kitabu Job ngi ken mau bahaya kane. Ya kane ki badon kane ki kitin ki kun jong blay. Kitabu Job kalau nong ka banikong dekot ndriu. Athok yakini ki kun ki jong blay. Akan ne kerkom. De haka wekas ngi haba ki kun jong blay yang ne. Haba ki kun jong blay. Ila wan ban pau hakamat utrai. Kun jong blay. Nata don biang haka lenong ke baar Job lenong ke baar. Kot ke ba nikong. Nang tapat sa sisin haka wey kasngi karbaki kun ublay. Kidang wan ban pau hakamat ublay. Nang taru aka lenong kepala pupra ni ujob lai pupra don biang. Sapang ke jingkren sapang
kun jong blei. Kalau nong kepala pupra dekat ke bahnyau. Men ba ulur step. Men ba kilur step kiar wailang. Wat barok ki kun jong blei kiar isah kemen. Teknik ketau kempep. Ya ki angel. Ya ki angel. Dia ka sam arpu kendai. Kalau nong arpu kendai dekat ke panikong. Yaro yo try. Pi ki kun ublei. Yaro yo try. Pi ki kun ublei. Te hang tu don. Kun ublei. Haka sam prapu arpat. Belong ke bandriu. Ngalaong ya pi. Ba pi long ki bilei. Ikun jong abu halor tam. Ma pi barok. Ilong ki bilei. Ikun jong ubah halor tam. Ma pi barok. Te. Susu. Siapang kita kikun jong bilei. Nyi bala keren nakabenta ginong sensyah. Kumius im David. Badi kun jong u Solomon. Kitab Baar Samuel. Nyi kene. Kitab Baar Samuel. Kalau nong kemenyau. Dekat ke bakat sao. Kitab Baar Samuel. Long nyau dekat kat sao. Ngan salong ukpa jong u bat un salong ukun jonga. Ukun jonga. Ublei uong siapang u David. Unlong ukun jonga. Dina kamata ginong sensyal. Di kunjur haka kitab benikong chronicle lene ngiong kasih jing token mau. Kitab benikong kalau kaba kat niau kitab jing tok benikong jing token mau benikong kalau kaba kat niau kat kaba kat ar bagi pule hang ne kat niau kat ar mau un sate ya kayeng na kapantai jonga. Bat ngan sapen scam ya kat jonga junom. First Chronicle 17:12. Tokom ta ma un sate ya kayeng na kapantai jonga. Nang ta don ru akibat gibenta. Nakabenta kibriu. Long sons of God nakabenta kibriu. Ibadon hakajinga te jutang. Kajinga sok kawai. Bat uyawe. Kuma kitab jing start. Kitab jing start. Kalau nong keba ar dekat. Keba kat lai. Kalau keba ar. Dekat keba kat lai. Nya pule kene. Kat. Udawa beutip ya ublei. Bat ukot ya lede ukun utrai. Bikum ne haki bentapa pero ngidon yakine kijing bu yakine batau. Meneng i nakamtaki angel. Nakamta usim David bat Solomon. Namtaki briu kibadon hakajing tek jutang bat Yahweh. Nata kitab jing start san ru. Kitab jing start san. Pej kumno ya ula nyau hapedeng ki kun uble. Ya ula nyau hapedeng ki kun uble. Nang tu lupa Hosiyaru. Nang tu lupa Hosiyaru. Ka lenong kebeningkong. Ka dekat kepa Shipau. Hosea iwei Shipau. Ang neru. Kipat Israel kin sabun kat usyap keduriau. Adu ba en omla banyau ne bantau syu. Ya mentate laya tu aki. Yumdei kipat jonga. Andrei sisin kasingi. En saong yaki ilong ki kun ki kti jong ublei baim. Ilong ki kun ki kti jong ublei baim. Ki bru kibadon jingate jutang buat ublei. Wakam tam kipat Israel. Iya kane. Nangta gospel kat kumu Yohanes kalau nong kapaning kong kat dekat kapakat ar iya kane ang neru tuan jing tho sepangkane Henry yakitu bela priang yaka umedika ketien bat langit haka kalau ai kabor ban kelalong ki kun jong blei tikumut mangiru ki panget
kaktin yau Jisu ngi kelalong ki kun jong ublei ti kumne ki don bun ki wipat ki kwat haka Bible la ban pule pila ban wat ki don sa ka siti ki Rom kolong prar kwat kat sau kwat kat kendai ta siti segi Galatia kolong ka sau kwat san siti segi Filipi kolong ka ar kwat kat san siti segi Hebrew kolong ka kat ar ka kwat nyau siti banikong Yohanes kolong ka lai kwat iwei bat ar omdon hangno haka jingthop bakulin haka Bible nowhere in scripture is the title Sons of God applied to Satan. Omdon hangno ru haka jingthop haka Bible ba yakane ka kentien dan niki lai kentien hun jong ublei Sons of God bala teu ya Satan ne ya ki angel ki bala hapno hak aneka jing pech ke banikong ane ke jing batai ke banikong ba yakine ki kun ki jong blei ki bala tho hakane ka lenong riu ba ka theu ya ki kita ki angel ki bala hapno kadai ka jing batai ya ki ba ki start ju ki sngau ban pat ya kan ka perkhat ka perdain akaba ya kan la ban sem na ka kitab jong Enoch kamdon ka Bible pengidon kitab jong Enoch kalau nong kitab benikong jong Enoch kalau nong riu kot iwe itu nyau ingam tip pidon em pila jubran em ka kitab jong Enoch kadon ngarung adon ya kan ka kopi pat don ru ki ki kepa balang ki ba nikong ki pa jung balang Kristen ki ba nikong ki ba don ya kan ka jing perkat perdain u Clement jong ka Alexandria daripada kan ka jing batai tata ngi ong hakata kadur ngar perdon ya kan jing batai hakane ka rukom ba kita ki kun ki jong blei la theu yakine ki kun yakine ki angel ki bala hapno ti ladangi batai hakata kadur ladangi sutu atakadur kalong ka ba ya persya bat ka wepat ka dekat haka Bible kemudian ha gospel ke Matius kalong ka ba arpu ar ka dekat ka ba kane ka dekat ka ba laipau ina pule kane Matius arpu ar laipau berongkum no arpu ar laipau la ongkum ne naba enda ki bayap ki lami pat kin longkum ki angel habeneng lem ya poi kha poi man ne pen ya poi kha poi man su enda ki bayap ki lami pat kin longkum ki angel habeneng lem ya poi kha poi man ne pen ya poi kha poi man su te ladangi ong ladangi sing thu ba hang kane kalenong ko ba Riu jong kitab Genesis kalau nong pan riu khot lai ong kum no kene ong kene ki kun ki jong blei kala kamde ka khot lai ka de ka khot ar ki kun ki jong blei ang ne bon ong kene ki kun jong blei ne ban thau ya kita ki angel ki bela hap no te kane kan pen i ya ka jinglong ka ba mar khong pong te ke ka ba Jisu hang ne ong ha Matius arpu ar lai pau ka ba kentai ya kane ka urkom batai ka banikong ke kita batai banikong baki taki fallen angels kita ki sons of God kita ki kunjung blei kita ki angel bila hapno marbu Jisu long ngilong mene ngilai pule mene ba enda ki bayap ki mipat kin long kum ki angel habeneng lem ya poika te
ki angel hang nengis nguthu kat kum kajing ong jung jisu ki angel kilong kimen sem kim don met kim la ban ya poi kha dilata ki dei ki angel ki tu ki bo ong hang ne ha kitab Genesis hendriu khot ar ki khun ki jung blei ki dei ki angel fallen angels makna kidang dei ki kimen sem ti ki bom don met kat kum jing ong jung jisu kim la ban ya shong kha shong man thari le ru em kim sim kim la ban shong shong kha shong man tang mangi ki bodon kamet ni la ban ya shong kha te kane kam ya hap ka we ka jing ka we ka siti sarai ka pakerteng ka prodentissimus deus ya ka ba la tho cha phang ka jing batai ya ka jing tho ba khoi to pop lio khat lai ti yakum kane buon ki start Bible Catholic kim pidyang yakane kum kane ka tulir ne ka siti sarai providentissimus deus kani ka dulir kahikai ba kajing batai ya kajing tho ba khoi kalong ka ba bakala lada ka wei kajing tho na ka wei ka penta jong ka Bible le ne kajing tho ba khoi kalong ya persya bat ka wei pat kajing tho ti kata kajing batai kalong foolish and false bat ka penlong umut kalong ka babit bat ka bakala ka ba penlong ba wei unong tho ya kajing tho ba khoi u ya persya ya wei pat unong tho jong kajing tho ba khoi kat kum kanika dulir providentissimus deus telada ya kan kajing batai lasim kini ki kunjung blai kita ki fallen angels ki balai shong khabat ki kunjung ki breu te kene kan long bet kajing ya persya ya ka ba ujusul ong Matius arpu art khot lai pau pat kumta ya kani ka jur kom jing batai dei ban kentai pardor nang ta kar kom batai ka ba ar ya ka ba ya kani ka jing batai la bu ya kapor tu kani ki jing batai haka spas nem ka balai din ukris pat ya kani ka lawan ra ya kani ki jing batai wa ong ba kini ki khun ki jung blai ki dei ki breu badai na usumbai belakular lahir pateng na uset itu ki breu ba pensku bhai yo blai na usumbai jong uset yakine kini pade kila yakine ki khun ki jong blai na usumbai belakular na uset yakine ki wei pat ki la shok bit yakine bat yakine la shok bit damano da ki kun kentei ki ba boman jong ki gentil ki ba im hakinong ba ki ba dei na kejing hiar pateng ki kun pateng na ukan bat ni kejing shong kha jong ki la pen mi yak ei ke ba ka New Jerusalem Bible translation ka batai hakene kerukom as the heroes of days gone by, men of renown. Nakane ipule kumno mene ita kilalong ki riu radba iba nadu hendai thai ibriu kiba paunam ibriu kiba paunam di kumtu di kini kejing batai kini kejing perkat ha kerkom perkat perdain jong ki start ha ka spas nem ke balai i perkat ha kata kedur ti kumtu nglei
ba meneningkong ladangi patai bagi ki khun ki jung blei ki dei kita ki angel ki balahap no ti kolong kebaya persya ka yakini ki ba nisem yakijing tho bara tho daki nong tho ya ka bible wei u persya ek wei bat kum yakene ki jing matai ngi dei ban kentait kumbala ong haka providentissimus deus ti kene ke jing patai ke baar ba ki khun ki jung blei ki khun sinrang nakalain jong set ba ki khun ubriu ki khun kentei ba boman jong iba mi na ukat bat ya keba kini ke jing ya dei chong kha chong man na kini lami ki khun iba ratba iba nadu handai hentai ibriu ki ba ponam ia kani karkom batai lawan ra da u Efraim aka komentari jong u alor ka kitab Genesis kalong kaba ndriu nang ta ia kaba ladon ru saha ka jimbatai jong u Augustine aka we ka essay ke jong u kaba kerteng the city of God but aka jimbatai jong u John Chrysostom homilies on Genesis or Cyril jong ka Alexandria keba ai kerteng Graphira in Genesis pihang ne Moses ulakot ya ki khun jong uset ki khun sinrang jong blei khun ublei ki khun sinrang hababel khasi jong isu tho tang ki khun ublei tam tho ki khun sinrang jong blei ila yo i ba kita ki khun kentei jong ki briu ki khun kentei jong ki briu ti kumta ti kini ki khun sinrang kila yo i ki khun kentei jong ki briu ki dei ki khun jong set the righteous people of God nata kini ki khun kentei ba bhabriu jong ki briu ya ki ba kila yo i ki khun ki jong ukan ikene kat kumijing batai jong Ephraim a commentary on Genesis chapter 6 ya ke ba lashim na ke wepat ke jing tho ancient Christian commentary on scripture nata sa ke wepat kita barok ko ya ki ba klem jing atatin ngitip na ka na kanika jing tho ba khu Hebrew pat ya ka lapateng jong ki Kristan kane ke dei ya kata ke jing jia pat ke jing sisya ba lalong ha kapor shwa jong ke jing slium ba la don bun ki riu rat ba many giants all of whom belong to the earthly city in human society ini baro khoi ki baladon ha ka imlang ka salang jung ki briu bat ba ila don ki khun ki jong blei ya ki pala hiar pateng na uset ki bala ino no ya ki jing long khu jing long blei ke jong ki bat ki bala hiar sia ka ne kenong ba jong ki briu kene ke jing batai jong Augustine a city of God we ka ba tho city of God we pat ka jing batai ke balai ke bangil ong mene nengkong ong biang mata we pat ka jing batai ke balai kene pat ka wanra ba kini ki briu ki lalong ki no sensyar ki bakrau ki badonbor yak ba kene ke jing batai ru lalong ke barim pada kepala wanra haki komentari jong kaspa snem kebanikong jong kini ki ju targum ka targum onkelos pat ka neofiti banikong tikane ka urkom perkat kerkom sengutu pat kerkom batai kane pat ka kedau kini ki kun ublei hang ni
La ken la sim yaki bagi de kita kinong sensar kiba tonpor. Kilong semi-divine. Kilong semi-divine. Kemud semi-divine kemud siteng beru, siteng belai. Pat kapor jong kini kanang kiu. Na kaba julong. Pat kila adu ban penbor. Ya kikun kentei babhabru jong uset. Ban yalam yaki. Ya kajakasak ke jongki. Perkhot yaki kun kentei long kuma ri kentei. Kajaka ri kentei. Ri yaki kentei. Ban pendon kam yaki. Teki beriu yaki ba labatai hakane ke Genesis iwe haduk sao. Kim siam long kita ki beriu belai. Ki beriu ki bahok. Hari kita ki beriu ki bala sim. Ya ka ke ba ki kwa. Ya ki beriu dan ki kentei ki ba ki ikwa. Pat ki laya syongka pat bun kentei ru. Kene ke jing patayak takadur. Te kita kipa perkat kipa ayakum kene ke jajing batai. Laporan kam da gitu kipa punan kam ya ka plural noun nakabanta ka ketin blay haka ketin Hebrew. Haka Hebrew ka ketin Elohim. Ka ketin Elohim ka teu ya ka plural jong blay. Tekadei ka ketin Hebrew ya ka balapunan kam nakabanta Wei ublay wasisya. Hendrai kedai kaktin ya kaba laponan kamru kajing top kuit nakabenta ki blay gentil. Wan penun kam kelum ya ki blay gentil. Ini apa ya kene Genesis pai Genesis lai san Genesis lai san. Napa ublay kutip balada pi bam yau en sapen pej iki khmat jong pi. Pat pin salong kum ublay. Dan ni kum ublay hang ni. Ketau ya kini ke plural bandon kiwi pat ki blay ru. Nata Genesis life away. Genesis life away life ho. Genesis life away life ho ru ngin ya pule hang ni. Life away life ho. Yang pulih dengan pentai jom pi menta pila pet lendet namar pila angnut ya ke ying ukpa jom pi te balai ken pida tu saya kibelai jonga imat ah ke Hebrew ang ne ka tho Elohim te kadau kadon kan jing perkhat ya kan ker kombatai kalau nong ke balai pusan khot R Genesis lai pusan khot R Kumtau Jacob ula ong hakiba haying hasem jong u. Pat hakitu barok kiba don bat u. Berat no barok kiblay mender bapidon. Berat no kiblay mender bapidon. Pat kumtaru kiba yasrim jinto kebadon akan nikah Genesis. Kitab Exodus ru insem ya kum kini kijing tok. Kitab Joshua ru arpusau ke jingkren jong Joshua akal nong arpusau ka dekat pada nadu arpusau ta don sikwi padru kijing tok dikene ka ya kene ka urkom jaj jing batai ya kene ka jing tok bukuit la kershan takata ka jing shisha pa ya kikun kentei ya kibala ong hang ni klem na da ken lene da ong ya kita ki kun kentei jong ukan ki don bun ki kentei ki kun kentei ya ki belakha man la ki pateng
jong kalan jong uset. Tikini ki kun kentei. Yakini ki kun kentei la ong kendai sin. Genesis san kot sao hadu san kot laipo. Kendai sin la ong. Nang ta Genesis san sao kini hangno kidon kita kendai sin. Genesis san kot sao, kot nyau, kot cipo, kot kat lai, kot kandriu, kot kat kendai, kot arpu ar, kot arpunriu, kot laipo. Marang tu dari pikir mau, muat hang tu hakini kita kot lato, ikun kentei, ikun senrang. Ladon sakiwi pat ikun kentei, pat ikun senrang. Hakini kita sin lato kumta. Dekat kum ka history. Ni donru ya kisaki. Pakisim kibaman dai kibadan kita ya kita kiji tan kibangi ong Near East. Kini kisim kilakam ya kajing long blay. Kum kanuksa. Ki paro jong kari Egypt. Nadu kipor kibaman shua kibaman ningkong latok kan mau haka history ya keba kilakam ba de ukun jong u Osiris but udai balawan long do udai ukun balawan long do jong u Osiris ba de ukun jong blay ayu blay Horus kun jong blay Horus uni Osiris de ukun balawan long do jong u blay Horus. Teki mau lang kenyap ya kiba lasem. Haki haka hajar senam ke baar bedang sedang. Ki lapen i ba. Kisim jong ka uruk. Kisim jong ka uruk. Merkar. Lugal banda. Bat uwe uhiro. Gilgamesh. Belong siteng briu, but siteng blay. Kila don kini kumkin ni kijing thok, yakini kisim. Kilong siteng briu, siteng blay. Kini don haka jing thok kepakerteng History of the Ancient Near East, page cispa ndai. Iti bro na beroar. Ka history pertai, but na kijing thok ke Bible, pakisim kilasim ya ki kentei ki babhabriu ka jakari kentei jong ki paring kyong harems kisim kiladon ka jakari kentei moi ki la singudon kam ya ka wei kentei kila shupa khot ki don la ka ying bandri kentei kyong harem nang ta akaba ki briu pai ba ki ru senrang pai ba ila ka jing ting yakini ki nong sensyar ki paton por tak ka bakile kumno mar baki ting yakini nong sensyar raki yo ya ki tengah ba habriu jong ki iburi no yaki mar baki ikwa yaki tengah ba habriu jong ki barkin wan rong no yaki bat banbu haka jakari kentei pat shuaban le kata in pinyap no ya utengah penyap utengah tara penyap utengah ini kisim ki rakno ya kata kentei lada ki i baka bahabriu tiki jing thok kum kini ngisem mano kita wedu Abraham ru aba ula lech sa Egypt ula shepting nakapanta ka Sarah pat ula ong ya siapang ka Sarah wong kumno ketika parah jonga di siam mikani haka Genesis long ka bakat ar kat we hadu kat lai in pule kendia de kene Genesis kat ar kat we hadu kat lai chu pule kene mo kana mang pen mau ya lade kat we kat ar amar ba un sarung ha Egypt ni pang Abram hane dang de Abram amar ba un sarung ha Egypt ula ong ha ka sarai ka tengah jung ngatip ba philong ka ba bhabriu
Apa ke Egypt? Kinong Egypt ki yo ya pi kin ong. Kane kalong ka tengah jungu. Ang ta kin piniap yang a. Ada kin perlaj ya pi. To ong pa pi dei ka para junga. Bakin omle yang a namar jung pi. Bat bangan light lengba jung pi. Tapi tada kini ki sim ki ba don bor. Yu ya kan tei ke ba bahabriu. Andre ka don utenga. Ki piniap syai tu utenga nata ki sarong no itu ki kan tei. Di Nisyem, itu kita kor kita hadin, ba yakin kesara lasim juborhi, ajar kata, usim paro jong ki Egypt, manlit rak yaka, sya kata ke ying ri kentei, syak harem, ya kepala don hang tu, kasau kasan, habau Abram ularung hapo Egypt, inong Egypt kilo yo ba kentei kalalong kapap habri sipun, baki bakraba tri jong paro kilo yo yaka. Laya rok ya kau paro. Ya katakan te lalej rak saying uparo. Lalej rak ya ka. Rak la rak jubor. Hadien. Hadien pada la simbiang satamano. Ya kaju kabriu. So wipat usim la rak la karak ya kasara. Nidus im Abimelek. Im jong ki Philistia. You don't have Genesis arpau lai. Uneru Abimelek ru ulara la karak ya ka saka harem saka ying ri kentei. Na tau kun jong uru Ishak kun jong Abraham. Ishak ru ladon ya kene kaju kajing ting na kapataka lok jong ketengah jong Rebecca. Ngisiam begini ha Genesis arpun riu. Penyau du sipau. Yaman na kini kijing jia. Ublei ulawan ban tuklar. Ban penlong ba yakini kintei dei ban pen paino sya ki tengah jongki. Dia kasara pen paino isya Abraham. Ya Rebecca layo pen paino jauh Ishak. Pat kene kalong kata kapan wanra ya utau sembai balakular. Kenang benong penduk ublei utip ya ke umut banle. Dia ketau uri pan wanra ya utau sembai balakular. Long bajong kini ikan tei ki bab habriu ikun kentei bab habriu jong set. Kalong kepadon kam pat kepakongsan pan sengotu baka literal Hebrew text jong Genesis nriu kebaong ki kun ublei depan ya kepa pule ba ya kibriu la itu la ne la sengotu bakilong ki kun ki jong ublei. Kini ki kun ki jong ublei, kini ki briu ki kun jong ublei. Bakilo yo ba kini kintei kilong ki babha. Bat lasim kat ya kiba ki sngoman. Ane kila ya poika ya kiba ki sngoman. Di la ka literal la talk ba they took as many wives as they wanted. As many they wanted as wives. Berkata ki kwa pa kinlong ki itangajong ki kilasim ki kat pa kimon. De hakar kom kren ketin jong ki Hebrew. Kane ka jingle jong kini ki briu. Ya apa ya dei bat u Adam bat ka im apa ki kila hap no na ka jingai ke jong play. Apa kila sim ya kata kapa lakang la adong ya ki. Namar ba kili yo ba kalong kapa ba. Kalong kapa tenat pan pam. Oh. Kila sim kata kapa la adong namar ba tenat. Kalong kapa ba. Because they saw it was good. Tika pop jong kibriu ya keba laong lajer hang ni haka Genesis hendriu yakini bathok hang ni ki kun ublei kun senrang jong ublei kasi jong iklam thok kun senrang sutang kun
la sutu pada ki kun senrang jung play ya ke ba hang ne la thok biang ya ke ba la don haka Genesis lain riu a ke ba u Adam bat ka im kila ikwa ban lani kila senguh kwa ban long kum ki play kila kwa ele ban long kum ki play ingila ben nu jori kini ki art di ki jin thok ka kan thei kala yo i kene de lain riu Genesis lain riu ka kan thei kala yo i ba tau ding ulong ubabha but now tau ding la i ba ulong babha itnat ulong ba ibha ban bam lain riu ngan pule lain riu makalong hang ne kamra tho hang ne ta kata ka kan thei kala yu i ba utau ding lolong babha ban bam ba upen sengu bha ya ki khmat wa ubala ban pen start umta kala khet yu so jung u pat kala bam te akanika Genesis Ndriu R lain riu but Ndriu R Genesis lain riu Genesis Ndriu R ikun ublay la yo i ba kita ki kun kan thei jung ki bru ki la long ki ba bhab riu umta ki la ya poi kha ya ki pa ki singo mon mar ki long ki ba bhab riu ka kan thei a lain riu la i to ding ba long u ba bha ban ba tika jin tho a ka tin Hebrew kala pen wandur bagi yakini ki kun senrang ya ke balakha na kini ki jinga shongkha khle yakini na kini lami kita ki Nephilim yakiba ka New Jerusalem Bible ka la tho kumne Hebrew ki bapona Hebrew bapona te kani kini ki khot ki ban sawan yakini ki briu ki bala don hang ne kini pade ni sasyam ni la singur uning la pule mene sisen bakini ki briu lawan ra ya ka jing poman namar bangi sem kumno ya ka bala tho hang tu khot san tu nyo ni la sem kumno try ula yu i pakai jing bo manu breu kala jelei haka perthei bat ba jing mut jing perkhat jong u baro lanap tang ya ka jing bo man sudah tu try ula bape ula tau yo breu haka perthei ula diau haka donut kum tau try ula ong ngan pendam no yo breu bangala tau naka slak hendo nadu u breu umrat ikan japa par bat kisim tuin naba ngalapa be pangala tau yaki ti kene kajing yadai ki kun ki pami nakini ini ki Nephilim kumul ki briu ki popoman adu pa blay ula pape ula tau ya briu ti mentangi penkut tang hadu hang ni ya kene kajing batai the next kene hadu kerkot ke pesan nilai batai ingin sa ya pej bengi kijing batai ha ka video ke ban sawan na idkot andriu adu nyeo kita hadu ta kapor to nang yai duriap ya kijing pule ke Bible bat lada pidon kalat ban wat orang pule ya ki jing batai le ne ki komentari ki badai la ban wat sa pule dikelong ke bayar rap ha itu trying kut kuye pi iwe pi iwe pada sami kini video cek iparlok ipara banget jeng pi